Ka United Democratic Party UDP haka arpauterik ukelaling kot arhajar arpusan kalapan benapat bak biang ya ka kerteng jong ki saungut ki kertong ki banya aireng haka ni ki election syaki atli ki Autonomous District Council ADC ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC bat Jainta Hills Autonomous District Council JHADC ka Banlong haka arpoi terik rempang arhajar arpusan na kini ki saungut laingut ki dei ki banmi aireng na ka benta ka election syaka KHADC ki kentop ya uba sensyar kupar Roy Lingdo tabak na soyong constituency uba Lee Trevor S. Barre na Jirang constituency bat uba Anthony Kongwang na Nongshken constituency. Kat bana JHADC pat udai uma Mayo Wan Pasi na nang bak mi mentedu constituency. Ya kini ki kerteng jong ki sangut ki kertong lapan benada presiden ka parti UDP bak Met bak Lingdo. Ha kajing dan rengkat working president bak Titus W. Khan, general secretary bak Jemino Mautho, ki nongkit kam ka UDP Women's Wings, bat ki nong kersyan jong ki kertong bat nalor ki wei ki wei. Takasi ngiladap ya kaban penmena ya ki kum ki kertong jong ka parti UDP na kini ki South League konstitusi kata ngajang konstitusi di Bali Trevor S. Barre na soyong konstitusi ba sensyar parroy do tabak na Nongshken konstitusi ba Anthony Kongwang ba na po nong ba mi mentru ba Mayowan Pasi bentar si benskami pi kum ki official candidate jong ka parti UDP kibanya kunia ka election MDC na ka KHADC bat JHADC ini ki atli ki Autonomous District Council ki bahab apo ka state ke jongi nga ai ke jingkit bok kiruyang ya pi kum ki candidate jong ka parti bat menta kasi ke jingpes kem jongi ngi ap khmi linti ba ka jing trai stom jong pi rengkat bat ki parti workers jongi lakalong nakaliang ke state level lakalong naka district level bat naka constituency level ba ninyo ya ka jingjok ka resol ke bakmen bat ke basuma ba kum ka parti UDP wala na don ki jingken tho nang ni ba nang tai ngim sim sting ya ka kam ba ka lengkor ka pakipai ba isania hangi kum ka parti ba ki leader jongka so kumen menyetu yepi ba hadu menta ngidayo sisa hakani ka kenti ke pementa ki rangken sai ki long mis ba ki samla ki babiang bah banlong kinong yakun ya kani ka election ke pementa ba ki da community biang sai sisin ko ban hangi ba kum ka parti ni don ke jingkerben ke bah khmat kum ka parti bangin yo bontli ki seat ha kani ke election jo kini ke atli ki this council election ke jingjit ya ki candidate kam simdon genono ke jingsha asiliang nre kalayat be on merit lane ha ka jing don ya ka ke bak ka bor jongki ki don hakiliang baro ki bangi sutu ba ka imlang salang ka snong ka thau ba ka tham tam ka constituency level kini bandon ya ka jinghun jongki haba ni penmena ya ka kerteng ngira sim ya kalenti tekam na kalian ka parti om man suai be kenu direction ya ki constituency henry ban up ya ka jingmenjul lani ka recommendation but ya ka proposal nado ki circle level hado ka district level but ka state level lengba ka state election committee dinanga ta kadaw na sobanong bahado menta kini ki candidate baro ki bangila declare ngidon ke jingkermen ke bak kraw hado kata but ni kum ka parti ngin ai ke jingkersan ke barat ba bat ke bapura pi haki konstitusi ba pe bangi community ba ka jing manso bahai jong pi banyakun ya ka parti ya ka ding election naga parti jong ke UDP
Lengba ke jing menjur ka mon jong ki constituency level ngangit scam bakinum long ki balen hoy. Di Bandung Penslam ya gani ka program mentasi na mga ngit scam ba ki bubun na pi ki candidate ki bangi declare mentasi ba wat ki candidate ki bangi ladem declare ki badan mentasi bangiru pinahabi banyabe siya ki constituency ki jopi na kabanta ki meeting ki pape ki balong ke jing penito balong ke jing yawel ya ki pajba na kabanta ke jing kesan ke joki